Balai la khod un naturam, bat cimut ayun naturam, bat kae ka kerteng pasisha cengu. Bat kumcuru balai ba ula setiap no ya ummah tamagan hi. Parlok ngai kublai pi bat ngapriang subhai pi baro sya ka channel conga. Ka video mata kasngi ngan batai syapang ka story jong un naturam kotse ubode unong pinyap ya ummah tamagan hi ha ka lai photorik Januari jong snem khatkhnes pa sau phopara. Balai la khod un naturam, bat cimut ayun naturam, bat kae ka kerteng pasisha cengu. Bat kumcuru balai ba ula setiap no ya ummah tamagan hi. Haswa bastang ya kanai ka video parlong. Sengopha like ba subscribe ya kanai ka channel jonga lada phim pat subscribe. Parlok ya unathuram kotse lakha haka khat khandai tarik ume jong usnem khat khandai spa shipeu haka nongba Baramati jong ka state Maharashtra. Unathuram udai balawan naka longyang Hindu Brahmin. Ukpa jong kerteng u Vinayak Vaman Rao kotse bat kakme pat kerteng ka Lakshmi. Haka por balakhai u ya u la ai kerteng da u Rama Chandra kotse. Hanrei ukpa jong u ula kelano ya kerteng jong u da u nathoram namarba ya ukpa jong u la don kiba berngem penyap no ya ki khon jong u la da dei ki khon changrang. Baru hado laingut ki khon changrang jong u ula shudu e. Kumta ya u Rama Chandra haka por ba udang rit la penhe pensan ba la penriam penbek kum ka kenthei namarba ukpa jong u uteng yo sya penyap no namarba udei ukhon changrang. Kumta hakata ka cing perem kenthei ya u la penteng siaru nakmut jong u kum ka kenthei hitik kabaki ong kanat. Te dei nadu kata ka por la sin ya u da u nathoram. Nat kamut ka siar dan kmut. Bat rampan kedai ka kerteng jong u Rama Chandra. Kumta nathoram kamut uram badeng siar nakmut. Te haden baka keme jong u kala kha biang sa uwe khon changrang. Ya u nathoram lahikai bat la penriam no kum u changrang. U nathoram wala shong school hala sinong la jong tang ha ka class 5. Te haden kata ya u la phat le shong no bat ka nya kha jong u badon sha pune. Bat dei hangta ula yo kalat benlek pule school ha ka school bahikai kten English. Unathoram ha ka cinglek pule jong u ula pep pule no tang chiteng por u klem pendep show ya ka cing pule jong u. Kumta haden kata unathoram ula lek rung no ha ka wei ka seng Hindu kabadei ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS lane ka National Volunteer Organization. Bat kumcuru unathoram ula lek rungru syakawe ka politikar parti kabakerteng ka Hindu Mahasabha. Hakasen kaban kong unathoram ula temu penyap ya ummah tamakan hi rengkat lang kibrio jong u kumbah khasan leni arpungut kibrio dakatari ha ubnai me jong usnem khatnai spa sau pusau katba ummah tamakan hi udang don haka meeting dawai jong u ha panchkani. Hanrei kata ka cing temu basneo jong u kamlong kam satya namarba labon breo palat ha kata ka caka banpoi habadon ummah tamakan hi. Kumta ha uco hi usnem khatnai spa sau pusau. Ha ubnai September unathoram lembat ka grup jong u ha ka sen ka baar kila blok iya kalanti ya jong ummah tamakan hi na Sevakram sha Mumbai bantu penyap ya ummah tamakan hi. Hanrei haganai kasen ka baaru umlong kam satya. Bat la syakam no ru ya u namar ba ula le ya gane kam. Bat ula laj no pat tang keto kene por. Te kam sem jong unathoram kam shong sukshu utrang dik dik banyok piyap no ya ummah tamakan hi. Namar ba hadu arsen arbat ru umlong kam satya ka cing temu jong u. Kumta haka lai photorik Januari ka khandai spa sau phopra haka por kumba san bache san minute ai por chanmet. Unathoram ola yo kalat ban siat yap no ya ummah tamakan hi hado lai kuli sendan haka syadem jong u haka pon ka baki ong ka pon blang range lane ka pon ka ba yakendo markhmat bat ka basubha ban siat.
kat ba umat makan hi udang wan na meeting dawai chang u ha Birla House ha New Delhi kachaka ka ba ma u hi usah umat makan hi ha katok por ula kelon bad alai ra no yu sya kamera chang u hi bad ula dukut mesem sunan no hang ta hi kumta unat huram ula hun ka mesem chang u ba ula yo penyap no ya umat makan hi kumba ula themu la slem ba te kumta ha kata hi ka klip mat ya ula syak kem no ha ki polis balai unat huram ula siat no ya umat makan hi ubadai unong yalam uba kraw bha chongkri India dei namar ba ula keno bad ula persyak bha ya kachingle chong umat makan hi namar uong ba umat makan hi udai ubala support bha ya kari Pakistan ha kapor ba penyaklat no bad ka India nakadau ki Hindu bad ki Muslim unat huram ula keno ba umat makan hi udai ubala pentrot bha ya ka India kham tam ya ki Hindu da ka ba ula le kam isnai palat ya ki Muslim ha katu kapor haduk ba kala penduk cingshania no ya ki Hindu unat huram uong ba ha India ya ki pait Muslim baro ha katu kapor amdei ban ai cing sumar ka babiang bat ka cing yada ka babiang ya ki Muslim namar ba mau udai uba klain bah ha kacing niam Hindu jong u kumta ula syun bat ula bisni bah ya ki Muslim pikan mau prolog ba ha katu ka video bala dep syapang umat makan hi ha ka ba la kadau ba umat makan hi hoi udai sya ubreu ubadon ka mesem isnei bat uba burom ha prabreu wat la kadai ha kano ka liang ro kumta lada le bha palat ru sya penyap bat lada le sneo palat ru sya penyam parlong unat huram amdei tamroi ubala thmu ban penyap no ya umat makan hi hanre ula ya sobut rengkat lang bat unaryan apte bat hanre ngut kiwei pan kita ki kerteng chong kita ki hanre ngut ki dei uban kong kopal kotse ubadei upara chong unat huram hi ubaar Vinayak Damodar Savarkar ubalai Shankar Kistaya ubasau Dattatreya Parchure ubasan Vishnu Karkare bad ubahan reo Madanlar Pawa te yakita ki henreu ngut kibreu la rai penrem ban chu set bendi no yaki hanre hau benai Oktober chong snem khakhnai spa hanreu pusau haden khanreu snem bla set bendi yaki la pelai no na bendi hanre ya unat huram kotse bat ya unaryan apte la bishar ha Punjab High Court ha Peterhof badon ha Shimla bat ya kita arngut ha ka pratrik November khakhnai spa sau phukhandai la rai penrem banyap te kumtai ya unat huram bat ya unaryan la phasino ha Ambala Central Jail badon ha East Punjab ha ka khasantarik November jong usnam khakhnai spa sau phukhandai parlok ngangai pila stonat bha ya kane ka story bangal aura aphi syapang ummah temakan hi bat ka story syapang u nathuram kotse parlok ngakarpat ya phi ba snobha ai cingkersan lem ya kane ka channel chunga dakaba share like ba subscribe ya kane ka channel chunga khnang ba ngan samra bon chat ki video kum kane ka video namar ba kane ka video kolong atat kum ka education video Kublai Shibun